Mynne ha ka jingïaseng 10 baje nga la pyni shaphang ki mynnor jong ki mynbarim, ym dei? Phi la ïohi em? Ki long kumno? Ki dang sah dien. Ki la nang la start ne? Ki dang sah dien mo, kim pat tip. Start khynnah mynta, start khynnah mynshuwa? Mynta ne mynshuwa? Mynta. Shisha. Start phi ïa nga. Start phi ïa nga. Nga ka dei khynnah mynshuwa. Ha ka jingstart te start khynnah mynta, phi nga nga shu leh khanjah ba nga la heh phi minut shuh. Start ki khynnah mynta. Mynshuwa ngi ngim ju nang kren phareng. Kren phareng ruh ngim tip te. Ki long kmie shadien bym leit skul nang kren phareng. Tymmen basan shi khmat mo, ki bym ïoh pule nang hi kren phareng. Mynta pat de ki khynnah ba dang rit dang rit ruh da phareng. Wow, ban leit kren lei lei ïa ki samla te la ïakut. Nga ïa shong kali shisien ha ka por ba nga dang shong kali ïew. Nga la shong hangta hapdeng ka seat. Ki ïew arngut ki samla kynthei nangtai bad nangne. Te ki ïalap khana hangta kita ki samla kiba standard ha te phi. Ki ïalap khana ha kaba khatduh nga ngam tip ka dei ka phareng ne ka dei ka Khasi kaba ki kren. Namar ong kata kawei ïa kine iwei ba don shiliang jong nga, mynnin em ei, ngi wan sha Shillong Peak. Da action ta ka dur ruh. Ngi ïarah tiffin ta ei, ka tong top kaba best bha, wow, so sad. Sad eh ym tip, sngewsih ym tip. Phi dang lah sngewthuh, so sad hangta. Wow, so sad. Sa pyrkhat ma phi, sad tong tap ne sngewsih ba kumno ngam tip. Khynnah mynta la nang mynta. Ngi mynshuwa te i mei te i mei, mynta te i mei te i mei. Hynrei mynta ki khynnah ki la nang ha ïing mommy. Hi bros. Ni nga i khan khyndiat kane ka juk. My dear cousins. Ngi u bym leit skul un leit tip to u dear cousin ïa uta. Phin ïa tip mo? Mbna u dear cousin ïa u. Mut pynban ba u dei u tiar pyndonkam hangno re hangno. Nangta nga ruh haduh ba nga kal nga king khlieh. Kita ki my dear bro, kita ki my dear cousin, kita ki ani ki lovely bro re ki don. Ym dei, balei ym mih sa u Hitler ruh. Kane baroh ka dei namar ba la start bha mynta, dei ha barit. Start em? Mynshuwa te phi kine kine phi mut ym tip to my dear bro. Hi sis. Ni jingsngewskuin don ki khynnah Shillong kiba la kham nang kham nang standard lei ita kyntien. Hi sis. Wow, ka jingsngew standard. Ngi pat da kwah ong mynta hi sis. Kumta ki. Khamtam ki myntymmen. Lait shano US. Ym ju lait. Te na kata ka daw, ha ka por khynnah jong ngi em ha barit, ngan batai ïa phi. Kane ka mobile kam pat don. Ka jingstad ban ïanujor tang 20 snem ka la her sha bneng sha khyndew. Ha phi mynta la nang lut la wanrah ïa ka pyrthei ha kti mo. Ha ngi mynshuwa ym bna re. Ym bna re. Ngi mynshuwa ïoh shon dur shiptieng. Sngew kumba kan sa suh lut ka met da shah thang da to ka lait khlak. Mynta te shon dur ki la nang. O, la lait rukom rukom khyndiat khynsoit lei, ki samla ne ki longkmie kiba kham long interest ha status lei, klet duwai kynmaw status. I don iwei samla shynrang, i buh status ïa u sohtrun. Te i thoh sohtrun. Ngat Te nga ïa don bad i bah jong ngi. Te nga ong, nga peit ka rukom thoh. Te ha sa i bah jong ngi pat kylli kylli ong, long u sohtrun se une. Te nga la thoh, u sohtrun se une. Ong, te ym dei. Ong, oh, nga nang mut ïoh phim ithuh. Long kawei kaba eh eh ka long samla pyrkhat bha. Shuwa ban ïoh ka bam ha jingshisha donkam ban duwai em. Klik ei, klik ei, klik. Shi klik, ar klik. Klet pat ka jingduwai. Nga shait ong long ïa bam tang itu shaw tyrkhong la ïa nud buh status. Da bam du shaw um kham i um. Hynrei kawei kaba kane kaei kaei baroh ka long la start palat ka hiar noh. Phai sha ki hep barit kumne. Katno ngut na pdeng jong phi ba la ju bam ïa uto u cake birthday, u cake birthday? Ïoh lut em? Ngi mynshuwa ym ju ïoh, ym ju tip ruh kumto. Mynta ka dap snem ym tip. Kaba tip dei tang ka dap snem ïap ba ïa khawai, ïa shna mor. Hynrei shna cake te ym tip, shna mor te ngi nang. Te la teng teng la khot ka jingkhawai shna mor te la khot, ïa wan ba dap snem ïap i mei ïeit. Sa leit buh syntiew sha mor. Mynta pat de nga ngan ïathuh hok hep barit ngam da bang te namar ba nga wan na ki khynnah mynshuwa em ngam da bang. Kumta ban ïanujor ïa kiei kiei baroh ïa kito kiba nga la pyni mynne peit mynne ka riam ruh kim pat nang dei. Ki dang kup jaiñ. Nangta mynshuwa ha ka por peit TV ruh ki briew ki dang sahdien, ngi mynshuwa ïa kito ba mih ha film ngi mut ki dei ba shisha. Ngi mut ki dei ba shisha. Nga kynmaw sah ngam ju lah ban klet ngi ïa peit ïa kato ka film jong u Akshay Kumar. Kato kaba kyrteng ka Jaanwar. Nga ïa don bad uta u hynmen. Uta u hynmen u shong beit khiah u peit beit. Ha last moment shuwa ba uto u actor un leit phai sha la ïing, u ai ne em shi thap ïa uto u khynnah. Uto u khynnah u ai shi thap klait u kyllon ngi madan khram ram ram. Uta u hynmen jong ngi pat u khynnah u thap kato kato me. Bad ka ïam artat pat. Namar ba ka jingsahdien ka dang don ha ngi, ngi nang mut ba ka dei kaba shisha. Mynta te ki khynnah ki la ïa stad. Kine kiba don hangne ban ïakren ïa ka lain mobile. Kham nang lehkai mobile ma phi ne i mei? Nang mano? Ma phi. Eh, ka lehkai. Dei. Shynrang. Nang ma phi nang i pa. Ki long kpa lei ba la kham tymmen long kmie lei da peit ruh. Shano kumto ka number phone. Shano, shano. Nga la ngoh phi ki ong hangne ïohi bha sha jngai da hajan ym ïohi. Hynrei te hajan mo. Ki jlem to ka number phone. Kumto dei ne ym dei? Te nang bha ki khynnah mo ïa ki long kmie dei. Ha ka rukom pyndonkam mobile mo. Ki nang bha kine ki khynnah. Nga shah ïohi ma phi phi leh buit tuh bha, da wan i pa ha ïing, ak leit doh, papa la wan ka kti pat sha kut. Wat ju thoh. Shynrang, papa la wan, i kpa shiphang, shu ngan da phone ïa ka khun, ale ka mobile la hap shano? La hap sha jingthiah. Kumto ki leh ki khynnah mynta. Oh, mynshuwa ym ju tip ngi ha ka por dang rit, ym da nang re kdup ïa i mei i pa keiñ. Mynta te mar ïa wan la kdup. Teng teng ïa bom nongtuh, tang ba nongtuh don ha ïing doh. Tuh mobile na i pa. Mynta kine ki khynnah ki la ïa nang lut ban leh ïa kaei kaei ki la ïa tip. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba phai ha ka jingstad ruh, mynshuwa ha ka skul, 16 snem dang shong klas 4. Haba mar ïa lait klas 4 la leit ïing briew. Te mynta pat de 8 snem 9 snem la leit ne em klas 4. Phi la nang em kren phareng? What is your name? My name is hangne te tang shu ïathuh kyrteng la long kum ha ïew to. Ïathuh tang iwei. What is your name? Kiang ma phi. Ma phi hoi. Hoi. Ngi mynshuwa da ong, "What is your name?" Ynda sngewthuh te ka mut kumno te ka "What is your name?" Ong kumno shle. Ngan kynmaw sah kein. Shisien ha skul, shisien ba ngi la dei pule kot. Ki nonghikai kumto ki shait phah pule em i khynnah skul, ïeng ma me nangto pule. Ha ka por ba ngam pat nang kynnoh bha em dang leit namar ngi wan na skul step phi. Skul Khasi. Tang la phah pule jingsngewsih shu rieh beit sha khrum bench bym nang kynnoh lehraiñ. Namar ha ka por ba pule i don iwei i khynnah iba pule haba ngi la ïarkhie long shu rkhie ngi ruh ym nang pat. I la pule ïa kata ka meaning kaba ong der ar. I pule there are. Te ym lehraiñ there are der ar. Te ka daw phai sha ka jingstad ruh mynta kine ki long kiew bha. Bad kumba 90% ka kiew ka jingstad ki juk mynta. Hynrei kaba sngewsih pat ki para bangeit ba ïeit ka long balei katba kine ki jingstad ka nang kiew ha ki ïing ki sem ha ki samla ha baroh ha kine ki heprit ka hiar ka akor. Phi lap ne em ka hiar? Nga tharai phi ïalap ïa kata. Ka jingstad te ka la long 90% ka stad bha. Ka akor te 90% ka hiar sha badum badam. Ki khun da pynphong sopti por tlang ruh ki la shit. Te ka daw. Naduh dang khynnah kumne mynta ki la long boss ma ki ban ïa ki kmie ki kpa. Da ong phah phone kumto kumto. Da ong phone hi taita. Ngam don mobile, balei kam ai te ka khun. Thied ma phi ne thied ka khun. Shait long em kumta. Kam ai ka khun. Mobile la jong ngam ai ka khun. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba katba na ka jingstad ka nang kiew ka nang kiew. Ngi mynshuwa kato ka dur mynne phi ïohi em sahdien. Hynrei ka jinglong ka ïapher. Mynta te ki khynnah naduh ka ktien ka thylliej ki nang bha ban pyrshah ïa kiwei. Mynta em ba bun ki nang bha ban sei thylliej, dei ym dei ne? Da sei thylliej nto da ong ki leh ïa kata kata kumno, ki leh kumto. Ki leh kumto shisien uwei u khynnah rit namar ba i kmie i bat da ka nap khap rnga. Ha ka por ba phah leit dukan leh be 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 pynnoh da ka nap khap rnga te phi um nang shu leh. Bad mynta ka long kaba eh ha ki por mynshuwa lada phi ïohi ïa ki khun jongno jongno ha surok ha lynti ki dih biri phi sneng dang long te. Mynta phin pynsneng ym long. Phi pynsneng shah pharep. Ka juk aïu kane? Sneng ïa ki lane ai shi sympat tok. Kito ki khynnah lada jah ba buit to kin shna 30 jait. Kin ot hi ïa kato ka kti ruh kin sa ong, oh uta u leh. Ka eh bha ka juk. Nalor kata ki khynnah ki duna ruh ha ka burom ka akor. Ha ïing ki khun dang ïa pyntong ym thet ïa phi. Kata kawei kali. Ki khun dang ïa pyntong ym thet ïa ki kmie ki kpa um dih. Ne dei ki kmie ki kpa ne ba pynbiang ïa ki khun. Dap nga ïohi ha Shillong te la pynbiang ki kmie. Ki khun shu khie shu bam shu thiah shu shong kumto. Nalor kata bai klas ruh da ki lak da ki phew hajar pynbiang ki kmie. Ka jinglong kmie mynta ka la long mraw. Kane ka khubor nga kwah ban ïakren sha bad phi ki long kmie namar ka kham donkam. Naduh ba ka jingstad ka kiew ka hiar ka burom akor na kata ka daw ki khun kim nang shuh wat tang ban ai um thet ïa ki kmie haba la dep bam, ban tong um dih, ban shim pliang, hala ba la kdang ka bam hala hala. Ym don jingïaburom. Kata. Balei ka long kumne? Balei? Ka jinglong kumne ka dei tang na kane ka daw ngin ïa sngap ha mo. Ka dei na kane ka daw. Naduh ba jah u remote control jong ka jingim khynnah, ka jingim kam long shuh kaba beit ba ryntih. Kumba jah uto u remote jong ka TV. Naduh ba jah u remote TV, ngi la ïoh bat ha ki kti em ïa kane ka ei kaei ka jingdonkam. Bad naduh ba jah une u remote jong uba pynbeit ïa ka jingim khynnah, ki khynnah ki la ïoh im mon kumba pyndonkam ïa ka mobile. Bad uei uta u remote kaba long u dieng sympat? Mano ba pyndonkam dieng sympat? Ki remote TV ki sdang ban jah. U dieng sympat uba dei u remote jong ka jingim khynnah ïa ki khun u la jah, bad naduh ba jah une pat de, peit ïa ki khun jong phi, ki don ne em ka jingïapher hapdeng ka jinglong khynnah la jong mynshuwa bad mynta? Hangno phi dang pyndonkam dieng sympat ha ïing ha sem mynshuwa, ngi mynshuwa te ha ïing ha trai phi shait ïa buh em lai saw tylli ban sympat khun. Lai saw tylli namar bym lah ïoh thait leit kdiah shiphang shiphang. Buh ruh buh da ka uto ba kham at byllut. Hap barit. La shah bom pat shah bom hi mei. Shah ther eh da u dieng. Nga kynmaw shisien em, ngan ïathuhkhana ïa phi, ngam ju lah klet. I bah jong ngi i shait kham bitar beit te, i dukhi kumto. Namar ba i mei i dang kha ïa u para khatduh, phah leit sa jaiñ king. Jaiñ khunlung. Khie phi baroh arngut ïa leit sa jaiñ. Te nga pat de nga la ïa leit lang. Ynda la ïa leit lang hangta, i bah jong ngi pat i mut ban ym leit, i la thnum shu ïa ngi, ïa ngi kumta. I leh kumta. Ha kaba khatduh i mei i sngewdom i sei da u dieng sympat. I sei da u dieng sympat i kawang nangne na khawah. Bah jong ngi pat law lut ka jaiñ ka nep ruh la ka ryngkoh ada, ada leh kumto. Nalor kata i dang law lut ïa ka jaiñ ka nep hana. Shim noh kane ka sopti, shim noh kane ka patlun ngam treh shuh. I mei te dang ïoh ther bang ne lyngkhuid lyngkhuid. Ha ka biej nga ong ïa i. Hana kata ruh shim noh ngan leit noh ïap noh i ong. Sngew te ka noh ïap ka jingsuk te. Sngew kumba shu noh shu dep. Kumta mynta pat de ha ki por mynshuwa ngam ju lah ban klet hadien ba la dep sympat dang set ha sem syiar. Nga kynmaw namar ba iwei i pastor i wan trei ha balang jong ngi, i khot ïa ngi na surok ba ka don ka jingïathoh. Te namar ba kata ka ïing ïathoh ka khlem khot ïa ngi ha ïing, ïa ngi ki khynnah ban wan bam ja. Pastor pat ïa leit bam ja bad nga. Ynda leit wan sha ïing da met dang ther i mei ha ïing, haduh ba da la dep ther ruh ym hun set sa ka sem syiar. Ne sngewsynei ïa lade. Kata kein ka dei kaei kaei baroh kaba ngi ju shem. Ngi ju shem ïa kita ki jinglong mynshuwa. Bad uwei u khynnah rit. Uta u khynnah rit namar ba u ïaleit tong doh em. Ynda ïaleit tong doh pat tang shu ïohi ïa i kmie iba bat la u dieng ha kti, u la ïam lypa nangtai. U badeng te u ong ïaleit lang, nga lei nga ong ne u wat ju leit te nga lei. U la dep batai ryngkat ka ïam. Tang ba ngan ïathuh ïa phi mynshuwa, kumba nga la ong nga satar ha kata ka jingïaleit ruh, nga ngam ju ïam re. Katba phi nang bom, kata nga nang sat ïa itu nongbom. Katba phi nang bom nga nang ing ding ïa lade. Te ka daw, bunsien ïa u dieng ba bom i mei nga la kdiah, nga la bat. Nga shim nga jar wait jar thew lut. Hynrei kaba nga ïam ka long, katba phi dang sympat kata nga dang eh dohnud. Hynrei shu kren ïa ki ktien iba ong, peit shane ne khun. Nai leh ne kumto, long nga ïeit nga sneng kumta ïa phi. Nga dang ïam da te ïa ar sngi ruh ngam sngap. Namar balei nga long mynsiem da kaba shu kren. Hynrei ba phin bom hi da uto u dieng te, nga te ngam long re. Hynrei tang shu ong i mei, ngi bom, ngi shoh ïa phi pat ba ngi ïeit, ngim kwah ba phin leh bakla, ngim kwah ba phin leh ïa kiba tam. Kumta tang shu ong kumta, kane ka ummat la sdang ban tuid hi. Katba nang kren ïeit i mei kata lei nang jubor jingïam. Don ba long kumto mo? Ki don ki khun kiba long kumto. Hynrei mynta te kim long shuh kumta. Hep barit ha ki por jong ngi em, hadien ba i mei la dep sympat ïa ngi. Da ong bam jnok, treh. Dam treh pat de ngi la thiah hangto madan bad ka ïam, i mei jong ngi nga shait kynmaw, namar i mei jong ngi ruh i kham nang hi. Ngi bad i mei kum ka drama ha ïing. I mei i leh kumno, i la rwai wat ïam se khun ba ïeit jong nga kumta. Ha kaba khatduh i ong ai noh da ka kait khun. I pynleh hi pat. I la ong ai noh da u shaw khun. Pynkyrngah hi rwai hi te. Ha kaba khatduh i ong ai noh da i pyrsa khun. Hooid ngi nang tang ïeng jait shabar ngi mareh. Kata ka dei ka jinglong ha ki por kaba mynshuwa mynba ki kmie ki kpa ki dang pyndonkam ïa u dieng sympat lada ngi lehkai marbol. La khot ko bah scholar kumta kumta, wan sha ïing khun. Ngi shu ong to la wan. Ko bah wan sha ïing khun, to la wan. To shi to saw san sien i mei shim da u remote, shai da uto u dieng sympat, buhrieh shadien. Shisien la wan i mei da peit, nang ïalehkai marbol, to marbol ym ju lap lum. Ngi thung ïa ka ïap ka im haduh bym bna re. Namar ka jingtieng kaba ym lah ban batai. Kine kiba la heh mo ki ïa mad mo. Ngi kiba la kham heh ngi mad, mynta te ma phi phim mad shuh kein. Na kata ka daw ngi bad i mei ha ïing ngi leh drama ruh. I mei jong ngi ruh teng teng, i bah jong ngi namar baroh lai ngut ngi ïa heh nia mo. Shisien ba ngi lehkai marbol kumta kein, i mei i khot ïa i bah, wan shi wan ha ïing, kat nangne shatei sha phyllaw ïing mane. Ynda la ong i bah long balei, i ong hana, tong um ban theh um shit syrwa. Na jingbuh um te i jan de nangne, hangne te. Nangne shet, hangne mo pis jaka tung um. Ong i bah jong ngi, ka jingbuh um ha ka jan da shu long kmie ruh la shu ak bos de. Kumta beit. La leh bos palat. Hynrei kiei kiei baroh pat ki long kumba katba kine ki jingstad, kine ki jinglong jong ngi mynta ki nang kiew, ki nang kiew. Ngi hiar noh. Ka daw baroh ka dei tang namar ba ngim don shuh ïa u dieng sympat ha ki kti. Ki khun kiba shah sympat ki pher te. Nga kynmaw ïa lade mynshuwa shisien ba leh ïa kiei kiei hap leh da ntad. Namar balei lada ym leh da ntad em, hap barit. Lada ngim nang ban burom ïa kiba la heh la san, lada ngi kren kulmar kaba mut. Shu buh mynta ïa itei i longkmie. Ngin kren khlem akor ïa i, leit shnong tang kumta ter ter, lada itei i longkmie i ïathuh ha ïing, ei u khun jong phi te phi u ong ïa nga kumta kumta. Da wan ha ïing i mei da u dieng la ap ha jingkhang. Phi nud. Mynta te ym long kumta, mynta ka jur than ka jingïashah khun. La ïohi te u khun u leh bakla. Da ïathuh pat ni um ju leh. Ynda la wad dait ïa ka shkor te la leh. Kum kato ka longkmie um ju leh. Da la ai u khun thrait na shkor te. Kyndit bynriew. Ka daw baroh ka jinghiar jong kane ka akor ka long briew man briew naduh dang khynnah haduh ba ki samla lut mynta. Mynta lada phi peit bishar ïa ki samla kiba la im khynnah ha ka century ka 900 shapoh ki ïapher bad mynta. Para samla. Ki samla kiba dang kham lut mynta ki sngewtynnat ban leh kumno ka riam nga ngeit phi tip. Namar ba ka dei kaba ki im ha kata te ka juk. Ka juk bym don dieng sympat. Peit ïa ki samla kiba la heh, kiba la 28, 29 shaneng, kiba la mad ïa kane ka jingim jong u dieng sympat, ki don ka jingtieng burom ha ka riam ka beit, ha ka leit ka wan. Te na kata ka daw, ha kane ka por ka jingjah noh jong kiei kiei baroh ka long namar ba u jingsympat u jah noh. Ha skul ym long shuh ban sympat ïa u khynnah. Tang sympat ka miss shah kem. Sympat malu mala, ngi la lap, ngi la ïohi da la ki khmat, u don u khynnah uba buit tuh, sympat ka miss tang malu mala na i kti, pynban u leh hi da ki kam pynmynsaw, tang ban leh, ban shim kput ïa i nonghikai. Khynnah mynta ki long kumta te ka juk. Namar balei ki kylla long kumne, namar ba u jingsympat uba long u remote control jong ka jingim khynnah u la jah noh. Na kata ka daw ka jingim khynnah mynta ka kynriang bha, ka hiar ka akor, wat la ka kiew rasong ka jingstad. Ngi dei ban sngewthuh ïa kata. Kam pat myntoi ban ïakren ïa kine kiba rit. Ka dei ka khubor na bynta jong ngi kiba heh. Kine ki long under control ha ngi kiba la heh. Ka jingsympat ka dei ha phi ki kpa. Ym dei re ba kine ki sympat ïa phi. Na kata ka daw ngi la bakla ka sneng khun mynta. Ngi la ai sneng ha ka mobile. I khun ba dang 3 snem lada ym ai mobile, oh, ym long. Lada ai pat haduh da duh phone sa ki kmie kumba nga la ong, ym ai te ka khun. Kata kein kawei. Hynrei ki don ngi long ïing long sem ngi lap namar ba ki bun kam than ym lap sneng ïa ki khun, ai ïa ki khun da ka mobile. Ai sa ïa ki khun da ka Samsung Ultra tang katno khun jong phi kim bieit. Kaba shi lak shiteng. Pynlong adik hangto. Ki khun. Balei ki briew ki ïap kloi. Katba ka technology ka dang bun em hangta ka ktien jong U Blei Jingrwai Salm ka la dep kren ba u briew, ki sngi jong u briew ki long sa tang 70 bad 80 lada khlaiñ eh. Namar ba ka technology ka kiew stet palat ka pynlyngkot ïa ka jingim. Na kata ka daw kein ka jingïap kloi, ka jingïap kloi hep barit. Balei ki briew ki ïap kloi? Ka daw ka long namar ba ngim don shuh ka jingkohnguh. Kino kino ki khynnah kiba burom bad kohnguh ïa ka jingsneng ki kmie ki kpa kin ïoh im slem ha ka pyrthei. Pyrkhat long kmie, pyrkhat bha. Ka por ka dang biang. Ba phin pyrkhat. Ba phin bsa ïa ki khun da ka jingsneng lyngba ka mobile. Ka dei ban ai. Katkum ka juk te. Dei ban ai ïa ki ba kin lehkai. Tang ba kawei kaba nga kwah ban pynkynmaw haba phi ai, dei ban don ïa ka limit. Ym dei ban shu ai khleh bieit haduh ba bun ho ki briew ki khynnah samla ruh ki namar ba la addict than ki kylla long kumno. Kane ka khlieh ki kieng. Wat ma ngi kiba la heh nga overuse ïa kine ki screen. Namar ba balei ngi trei computer ngi hap peit beit. Kumta ka khmat kam long ngi hap ban ïada da kine, ngi hap ban deng namar ba balei kumba nga la ong mynta. Lada peit shatei donkam ban shai beit kumba shai computer. Te kano kano kaba long palat pud em kan ym bha. Bam bun ka ja phi dam kut tarik. Te ka daw ki long kmie ba ïeit jong nga ha kane ka por. To ngin pyndonkam ïa u jingsympat. Namar ong ka ktien jong U Blei, uno uno u bym pyndonkam ïa u jingsympat u isih ïa u khun. Namar ba u ïalam ïa ki khun sha ka jingsniew. Da peit pat de ka long thik. Naduh ba u jingsympat um ïoh jaka shuh ha ki ïing Khristan. Kumta ki khun kim da i long Khristan shuh ha ka jinglong jingim. Ka ktien jong U Blei ruh ka ong kumta, u bym pyndonkam u shun ïa u khun. Hynrei mynta yn pyndonkam kumno, ki nonghikai ha skul ki ai tang tok la shah kem pulit. Dei sa tang ha phi ki kmie kein kiba dang lah ban pyndonkam ïa une u dieng sympat. Kata ka dei ka bynta kaba donkam bha. To sympat ïa u khynnah khnang ba un long ban ïaid ha ka lynti kaba dei, ba un ym kynriah. Namar ba ngi la klet ban sympat naduh ba u dang rit, kine ki khun jong phi ynda ki la heh ki kynriah. Te ka daw sa ong balei bun nongdih drugs, balei bun ki samla lut ki ngop ki hap, namar ka long ym don kano kano ka training kaba ki ïoh. Ki shu im direct tang ha ka jingsngewbha. Kata ka jingmut jingpyrkhat, kata ka jingshong tynrai jong ka saiñdur long briew man briew kam don hangne. La shu bat ha kti, tang la shim ïa ka mluh ka lait noh kato. Kata bun ha ka jingbishar jong nga khyndiat, nga lap ka rukom long kmie mynta ka bun bad duna ban ïa kaba biang. Naduh ha ïing ha sem kan. Nga dang kren shisien ba ki longkmie jong ngi ki duk, phi la lap ne em tymmen basan ha ki balang lehse ïoh ki don ki Khristan kiba duk tang sngi U Blei. Ki Khristan te ki duk tang sngi U Blei. Namar balei? Ka daw ka long ba ha ka hynriew sngi ba leit skul khun, 10 janmiet 10 mynstep. Ai bai jingbam. Ynda la dei ka sngi U Blei ban leit jingïaseng ki khun, la leit ïeng laiñ ha dukan, te ai khuti ha ki ong ba ngin ïoh ai ki khun. Namar ba ngi duk em ngim lah ki ai 10 10. Sngi poh ïa hynriew sngi pat 10 mynstep 10 janmiet. Kum kita kan ki fear, ki method jong ka jingim Khristan ha ki longkmie, ha ki longkpa. Ha leh pyrkhat bha ïa kata seh lada kam long kaba pynkhlaiñ ïa ngi. Wat ju hikai than ïa u khynnah da ka jingïa im bad ka pisa. Kine em lada phi hikai da pisa haduh da heh, kin mad ïa ka pisa kaba pynsngewbha bad ka pisa kaba pynlyngnga. Da ïa kynmaw bha ïa kata. Nga sngewsih khyndiat ïa ka jinglong ha balang jong ngi ha ki Presbyterian kein. Ka daw ka long ba ki nang bha ban hikai kumno ban lum spah, ban lum fund. Kata ïa kren ïa ka jingshisha. Ka khlieh ka idea ban ïa lum pisa bad ngi ki Presbyterian phim lah shan. Ngi nga ruh kumjuh. Hynrei ha ka balang jongno jongno ngi leh thma ïa kata. Pynban ym pat don kawei ka balang kaba buh ïa ka agenda da kumno ngin lum ïa ki mynsiem kiba kordor. Ym ba ngin lum ïa kita ki spah jong ka jingai. Na kata ka daw kane ka por pyrkhat bha. Nga buh tang kane kawei. Ngan kren ïa kine ki hep barit ïa kata ym ïa pei. Bad u remote u dang don na kti jong phi. Lada phi thep battery biang ïa u ba un pynïaid, ba un pynbeit biang ïa ka jingim jong ki, ka dang biang ka por. Dei sa tang ma phi ki kmie ki kpa kiba lah ban bat dieng sympat, lait nangta ki nonghikai kim lah shuh. Ka jingjot bad ka jingbha jong kine ki hep rit kam dei ba u thaw da kait em. Ka dei namar ka jingtlot ka shlem saiñdur na la ïing. Ka jingbym ïoh bam jong ki phin kynnoh ba kim ju trei kim ju bylla. Lah ban kynnoh ba o ba kim leit trei kim leit bylla te kim ïoh bam. Hato kam dei ba ma phi ban ai bam ïa ki? Bad ka jinglong khlem akor ka jingim khynnah ka dei namar ba ki kmie ki kpa kam don shuh ka saiñdur, ka sneng khun, ka kraw khun. Namar kata la ai sneng ha ka mobile. Bad ynda ka mobile ka la sneng shibun ki teenage ki ïa. Dang don iwei i longkmie ba phone ïa nga, Bah, khun jong nga dang 14 snem, pha leit skul ym treh shuh, pha leh ei ym treh shuh, u la shu shong kamra thiah tang ba lehkai game beit. Lada kren tang khyndiat u lym pat ïa ka TV, u lym pat ïa kaei kaei, 14 snem. Nga pan number phone, ong ai number phone. Nga shu text tok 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 tok, ngam ai re man ka sngi. Nga text da ki kyntien na ka Bible, iwei shi sngi, iwei kumta ar sngi, iwei. Hynrei kaba lyngngoh ka long tang kawei, u khun 14 snem ym lah shuh pynbeit. Phi mut kumno kein? Te ka daw ha kane ka por shuwa ba ngan shong ka long, jar kino kino ki bym pyndonkam shuh ïa u, ki la ai sympat khun da ka mobile, kita ki dei ki longkmie kiba isih ïa ka lawei ki khun ki kti. Da kaba burom ïa phi ki longkmie. Bun sien em ki longkmie mynta mo, ka rukom longkmie. Lada ki khun ki fail ha ka exam, sheptieng em? Sheptieng. Hynrei hato phim tieng seh lada ki khun ki fail ha ka exam jong ka jingim ba ki duh noh ïa kane ka lawei jong ka hima ki bneng? Ïa ki kot skul phi ong nga sheptieng ïoh ki sah klas, hynrei lada ki khun ki sah dujok phi tieng ne em? Tang kata ngan shu buh ha phi, ngam donkam ban kren slem ban ïa kata. Namar ka dei ka kamram jong phi kum ki kmie ki kpa. Lada ban sah klas ki khun phi sheptieng, phi sheptieng ne em lada kine ki khun hadien ba ki la pass pat ka jingim sha khlaw? Bun bah ki briew kiba la dep ki degree kiba pher bapher, ki doctorate, mar ïa dep namar ba ka jingim ka dih kiad palat, kam biang kam biang ka lawei. Sha khlaw myntoi ïa ïu kato kyrdan. Na kata ka daw, khatduh khatwai shuwa ba ngan shong noh, longkmie ba ïeit, u dieng sympat u donkam. Phi la pynnang pynstad, hooid nga ai khublei ïa ka jingpynlut, ïa ka jingai ka por, na bynta ka jingnang jingstad ruh ka long kaba donkam haduh katta katta. Tang ba tang kane kawei ngan shu ong ïa phi, lada phim lah ban ai pat de ïa kata ka jingstad kaba ki khun ka jingim kin ïaid kata kam bha. Namar balei? Ban shu ïoh tang ïa ka jingstad ha skul khlem ïoh ïa ka jingstad jong ka lawei, kata kam long. Ta ka daw ka ktien ka ong kumno? Education without God produce more clever devil. Kaba ka jingstad kaba ki khynnah ki don em, lada kam don ïa U Blei, ka pynmih pynban shibun ki ksuid basian ki ban pynjot pat sa ïa kiwei ki khynnah. Te mynta la stad palat ka pyrthei pat, katne ka jingstad ka la kiew, mih ksuid ne mih ki kam kiba bha jong U Blei. Sa ïa pyrkhat ma phi, balei ki sniew kine ki sngi? Namar ba ka jingstad u briew baroh kam don ryngkat bad U Blei. U Blei na kata ka burom jong u. Amen. Hap barit na kata jong nga, nga ai khublei. Snem thymmai ba suk ba kmen. Ïa.